Shubor nakaslem jong unong san Hima. Ki pulit kilalap eka Metïap jong ka wega Kynthei ke belakam daki Bahaïing ulok jong ka bakal Phet na Ïing na ka wega Thliew ke bajelio shipho put hakadinti shnong ke badan Faridabad Haryana ya kani ka Thliew lahap banti daki korti mau ban USA ya ka Metïap jong ka tiga beliau kani ka Kynthei ke dek beratip kerteng kum ka tanu arpasau senam karta ke badai na Shiko Habat na Uttar Pradesh kalayat ho badu arun arsnam menchwa ubadai na Roshan Nagar Faridabad Kipulit kalayat ho baminta kidang toket de ukurim jongka ukthau kakyau bad ubaipat Bahaïing jong ukurim jongka ya kamet lalap balatap hapo ka Thliew balatap da ka dobilat badang shushna kalinti badan marjan bad ka Ïing baka tanu ka sa bad ki Bahaïing ulok jongka kibasa marjan kalayat ho kipulit ba ukthau jong ka tanu ulati ya ka Thliew ha ubna yayong bad ong ban pentuj hapo ka Thliew namar omdan jaka pentuj kilayat huru bakilay I balatap na oklay ya ka Thliew dak batap da ka simen na lor kumta kiladon ka jingtharay sniyo namar kimjoy isyo ka tanu kapara jong ka tanu ka priti kalakano baka henmen jong ka kala syanyon ben hakalyang ka jingmut jimperkhat bad hakamet ka phat nadu baka yat ho hausnam arja arpulai ka priti kalakam bau arun bad kikme kikpa jong ki judawa na ka tanu ki ksyar bad pisa kum ka dauri hadin baladap yat ho kalet ho bana kalyang ka Ïing kasam kala persyang kat bala ban sewi kita ki jingdawa hendai kidang ye beteng bandawa kalet ho ru baka tanu kalet sano baki kmik pa tang khandiat banai hadin bakala dap yat ho namar baka jusha nyon ben kasa bat ngi lapalat shisnam habangi pha byang yaka bakan dit sa batki kidang yai nyon ben kimsha yaka bakan yo ban kran bat ngi watang ban phone ru laong ka para kalet ho ru bahaka arpulai tarik yayong ki Bahaïing u arun kilayat ho ki Bahaïing ka tanu bakala Phet na Ïing hendrei kala ong baka subas niu namar na do khandai tarik yayong ka khlamyo shu ba phone ka tanu kumta na kalyang ka Ïing kala ujor shaki pulit hendrei kala ong bahadu shita yoru ki pulit kimpat shimla shimkhya ka Deputy Commissioner of Police ka Haryana ka Usha Kundu kala pindikna bakala yo ka jing ujor halor kani hakata yo baladap bad hadin balayo ka jing ujor ki pulit kilale ka kamram ya ka Metïap lalap na ka Thliew la kemru ki saungut bad ka jing toket kadang yan